kijing shat niam apo jantia namar ke area study jonga kelom tanga jantia nga study ke culture te ki connect bat ki festival ke wedding klam ke connect bat rice pinamla ban penia klat ya ke wedding klam bat ke rep cow bat ke rep ke ba jawar jantia jengi stay menchua ngidon ga ong ngikhot ke long hai kata ke long hai ke dei ke jingle niam ke ba ngile abang ngirep yau krai abang ngirep yau krai ndrei songsi mentan mar bang ngirep krai shu kene ke long hai kala long kata ga dying art ndrei ke dei ke wei na ke jing le jung ki brio haba ki rep yau krai kumjuru ha ka culture jengi kamta mangni po jantia hagapor thung hagapor ot ngidon kata bangi khot mo ka chunong nga thara itip kai chunong sebhai ki khot ka bahara namakla sebhai ribah district state ka chunong gade menta hagapor ketika yombet ka yomot naman ngia bon ka te ngia la jerap ni aishis ni kan ngi ban yerap ya ki pramarjan bat kumne ni ya agiliang ya kasngi mentangan lek hayeng jongkong lasan da gede ke porot hayeng jonga kong ngidwan ban yerap ban ngamdon kam ban siu gadon kam tang ban ai ga bam ban pibiang ya ga bam gedi kini gede ki cultural kabangi kum ki indigenous people lane ki Riew Tynrai wasong syakilum ba ngidon ke jingi dei ke bayajan ba bat kamariang bat kene ke dei kebala ban yarap ya ke pyrthei bangeniele ya ke climate change covid ro ngilap ba ki babun ki jingi tho kana ki indigenous people hakeleng ke pyrthei ngilap ba haden jong ke lockdown lani haba ka pyrthei ke la sedang ye ke lockdown hakeleng ke pyrthei ki Riew ki belong ki indigenous people ki dunam ha ke jing shakta jong ki kedau kolong ba ke nature kawan banirap ye ki kani ngilap hang ne hi kum ke sure ba la khang dam sundan ya kani ka nong juai jongi da ke jing trilang bat udisi ngilala banirap ya ki nongrep jongi ban ra ya ki jing marep jongi ban di juai bat kumjuro ya ki nong juai bekin yo ban thet ya ki marep ki ba ki penmi andrai gawai ke ba ngilap kolong ba kini ki jing bam Tynrai lane kini ki wild edibles ki ba chan nongendong ki bam ba andrai endang i wan di ki sejuai ki don ki perlopong ai ne in bam kumno ne in shat kumno ne andrai ke jing sisa kolong ba chan nongendong hi hakatu ko por kami mariang ka yarap ka kersan ki te nang kata kadau ba kani ka project kawan agar kom perkhat jong ke nesfas ba kabangiong ka empowering farmer by building indigenous farming systems kai kabangi deiban sngotu kolong bangi kum ke jet Riew ngiladon lapa kata ka farming systems ke jongi ngiladon ka very rich farming system. In fact, lada pipet ya ka culture jongi kaya ya jengkat bat ke kongrep ke jongi, which is happening. Ke pyrthei menta ki elong kita ki COP 15, COP 16, ki COP bonjaj, andrai climate change is happening. Ke ba ar pat usi dari COVID. Bro ar kini ki ar tli ki si kila ai jing hikai yengi ba kagabai dei bat kalawai ki jungi nangne shikhamat hakini ki kendiat singi kebaladat ngila yui hagi jingtho akaleng ke sudau dong ke pyrthei ba ki indigenous people ki ba sa hagab jaka ke bakumpa arpo 100% jangga world surface
but kidon ni ka population ka bakumba lifespan nyo po million. Handrai, they are the kidai ki custodian jong 80% of the biodiversity. This is an accepted fact. Ba ka pyrthei baro ko bay menta gila priang ba indigenous people abaro ko bay ka pyrthei wat rada ki kidon tang ba 100% na ka population jong ka pyrthei. Handrai dei mangi ki babat ya kumba prapo na kispa jong kita ki kynja bim ki badan na ka pyrthei baro ki ba let's say ban laing pan yerap yingi bangin yele persya ya ka climate change. Kini ki indigenous people nene ki Riew Tynrai kumangi kidon hagi kendai bau tili kiri but kidon ya ka population menta ka bakumba south spa nyo pun riu million. Ujon Waterhouse uwadai uway na ki indigenous people scholar ha ka Oregon Health and Science University ubalongru budanru ha ka National Geographic Education Fellow uday emeritus fellow jong National Geographic Education uang kumni the future of our planet lies in the indigenous way of living on the earth. Kata kita kintin jong uni Ujon Waterhouse ula angro kumni as a global community we have lost our way. We forgot what it means to have a relationship with the land. It is, however, not easy to understand the complex relationship that the indigenous people relationship had with the nature.